Dreaming of becoming a doctor, study MBBS at NMC and WHO recognized universities in Bangladesh, Nepal, Uzbekistan, Kyrgyzstan, and Timor-Leste at a fraction of the cost in India. From admissions and visas to education loans, Good Shepherd handles it all. Visit Good Shepherd Shillong today. Hakaperthai ka badap da gijing bat gijing tunju henrai dangdon pat ki barang bat scam ya ka min sim jong gijing arab bat gijing dai parabriu bat haka jing dok ka bal kala long gijing khanglat ya ka jing bat ya ka jing sumar ban yo jing kot henrai ka jing bat ka do nut ban ya rap lam kidang la ban wan ra ya ka jing kerman ya ki bamat jing Kita ikan tien lamprang kidai halor ka Human Empowerment Foundation Trust hakaba haka laipoi tari unai tung arhaja arfunrio hapo ka jingalam jong ka president ka kong Betty Jerwa bat secretary ba James Jerwa kila hiar sa kasnong Nong Jiao Mountain Road Block West Khasi Hills District ka bajangai ko masispa 100 kilometer na Shillong ban le jingo ya ka long ying jong ka kong aitel dares mausor bat upa Constantine Rongren ka jingla jong ka foundation kam dai tang ban lai ai jing arab hendrai ka dai ka jing wan ra ya ka jing kerman shakalong ying ka bala im hapdang ka jing ka bakraw hakani ka long ying doni khulung kan thai ibarang lais nam karta ibadai ba ar na pdang ki lai ngot sipara bat nadu bala khai im shem la la satya ban yo ki khman ka ban nang pan khia su su ya ka jing ka long bau khpa jong iru udon hapdang ka jing duna ha ka bor yo sngo Dakastor ka padap dak jing si ka kami bat kami ikhulung kilethu batang hadin sitayo balakhai ki doktor ki lala bai donya ka jing pang haki khman kila ra no se Shillong ban wat jing arab henry hadin ka jing wat banya ki doktor ki la pentep bala ban sumar henry ka dor ka long ka baram palat ya ka bor jong ka long ying ka jing lot ban sumar ka wai ka khmat kan poi hadu shilak san pau hajar tingka bat ban sumar ya baro artli ki khmat kan poi hadu kambal lai lak tingka Nakadaw ka jing dok pat ka jing bam la ban kot siya ka tega dor ka jing ang not jong ka kami baru pa ban yo yalai khun bin yo ka perthai kadang sa tang ha ka jing duai habaya kendo ya kani ka long yeng ka president ka lapan pau ba ka foundation ka long ka bakloi ban shimti ban pha sumar ya ki khmat ikhulong lada ki doktor ki pentikna badang la ban sumar kalau ang bagajingwan jongki ka long ru banyak kran bat ki kimi ki kpa banyak skautu bat ban yo ka jingmon jor jongki shwa ban sedang yakinu kinu ki sen jam Kakong Betty Jerwa kalaong baka foundation kan lek banyak kendu shwa ya ki doktor ban tip ladang la ne ban penyo biang ya ka bor yo jong i khulung balada ki doktor ki ai ka jinkerman ka foundation kan shimti ban pha sumar ya Kalakan turu ya ki pajba ya ki seng phalang mat ki nu ki berani ka ben sim jingaram bakin ya teli lang ban kersan ya ka ding long yeng kham tam na ka benta ini khunlung badang ap daka jinkerman ban yo ya ka jingshai jong ka perthai hadu arjara pulai hadu kata arjara punde Karus na midan ni khulung la laisne kabut nadu bai dang khai lamat im la kimat la krem nadu dangka krem yo ki kmat kamu masang kha pila ra chot nadu dangka tambar sinka nangne sara haftal bansara but pidang ra tang po bansara lo malim di na dara alyang lau mali ha lau mali am transfer ha bansara office tang alo mali tinalo mi ke phai pi cha bansara Nanti mi nang ni na ying, mun like snai tu kun lung, tere la like shwa ha la mali, la like mau na mau metu maula lau mali la mali, te la like ha la mali te ong tu doktor mau la mali ong like ha hospital bansara, like am like kra hospital bansara tinde pila on na bansara pat ke baki ki ong noi pi tim mal pa nga klem like te like tang ini kimi bat ong kun. hospital bansara ong apshua kong chibet shipang la jan dep ki khot kisla tong la dep ki khot kisla ro ong kumne kiu shajrong tu thep ki khunlung khun jongi hapo ayu tu x-ray matu apo x-ray ong pai chatai kong ki khmat khun jong phi ong pai nga pai la ong ki khmat ki dang don namar ba khlem yo ki khmat barit ong kumta kabut kadau ka jing bami ji de ma ba irit khman
Tiki ong gila ban sumar. la ban sumar Di kapsa te dang ton silak siteng sileng ki khmat te baro ar leng ki khmat de dong kam lai hala kata dia sama cara pelai. mm. Tekebut pi kem lek sumar siu nang ta. em klem lai shu Ke Labu. ke penong pi pi lak siu beli sumar ban. kata te tau na kabaduk Namar ki baduk de. Namar ki baduk lai ta jing belawat bam ta ka jamit bar ka jas ngiru. Hap lai belas wasal. Yo bam. ong ladu jingkermen hadu kata lai snem amta Oh, ai namar ba kini te rong la du jing kermian te ya ki kun jong ini. Hadu bandap lais niam pura menta. Handai ngi te la du jing kermian namar balai. Don haka jing jong tuk. Don haka jing jong tuk te. Nakaliang jongi long ngiyo jingtip kan ba ini iklung nadu badangka imdon ki kamat berarti te ngiklam dapan slam hi tang sisingi arsingi mentahi long 1.0 kan hani ka snong mata ka singi ngila poi hang ni ngila I dala ki jongi kamat sisa ini iklung berarti ki kamat imla ban pej ka jingkamen jongi la isin ai ban pej te long nakaliang jongi pedang isngo kan so senai kan para buri ummo bapli hadukat kani ka apot long haka jingduk ka jingjar kum kinong kondong bapli kamtam kani ka jaka ki bangi poi mengi mentaro kadai kalenti ka banjengai ringi don kata ka mensim pada long ban syakri ia kita ki long ying ki ba ngat kum kani ka apot long poi hang ni mentaro la ka jingtin lenti ublei tarangi ihi la ka jongi kamat je ini ikelung ibom don syaki kamat arliang tena kaliang jongi nginyai persyang kat bala banwat ke jingarap banyo ban snalem na banta kini khmat jong dikelung ba nyo biang ka jing im ko ba arsin ha ka jing long khna jong imo mentai la adap lai snem ye long nakaliang jongi ni kerpat ken kino kilo ke jor ke bai I long ke bedon ke mensim te kin putin lang kan ketika diang ba ini rap lem na banta kano ka senyang ro na banta ini kelung na marba ngiting la ida kala ki jong ki khaman ngimla le ne kata long ka jing snai re ngir ngi tremon sobha te ngiru kat bala ngin yakun hi ya kan ikam khnang ba ini ka jing kerku na banta ini kelung bot ublei ru undon rangkat ba lada ngila sinti ini kelung ha kapor bangin sumar tingin sabatai pat dak moy pat kapor na marba ya mentang edang suan pej ngimpat ai karai ngin sawat ya kita ki doktor mano bala ban yarap kano ke hospital ke bala ban yarap na benta ini kelung ngindang ya lenti nang ni sakmat hoi ngila ya song meeting ngila ya perkhan ngila ya mudur kat badon kalan kat badon kelenti kemun ngila persyang hi bang ngin persyang hi hadu bangin da job ya kano ka jing tmu blei ru umplei kalat kelenti yangi bangyo man yarap ini kelung ba ini yo biang sai sisin ka jing I ma I hi tak kamat kan kani kadai kasin ke baningkong bungi poi hang ni impat yo hi ban yakren kan ko hospital ni ini doktor ibadai ban pej la ni ban yarap lem na mentai ini kelung te nang ningin mi bat nginwat hang no ke hospital ni uno doktor ubala ban yarap ya ini kelung kenang ba inyo biang sai sisin ban I khmat kan Kemudian mentah pimpat yalam ya ya ikelung. mentang impat ra ondang ila ra te ngin sa pentip kan ya kini ki bahayeng ya orang bak senong kamtam ya ki kami ki pamoh kami ki bahayeng basem long lada ngiwan sim nang ni ru nginwat hi wan hi rengkat bat pi ki press ki media kenang ba kini kan ki wairu ki ba don kano ka jing sem jing ya long mihak nong no por ni koloi ban yarap ketika diang lada ngim don I ru nong kamen sim kata ka jing yarap long idon te ni ngin lek nang ni ya ngin ra ya kini kot kisla ki bala ayo ini ikemi bapak sumar teng hang pai ngin rung ngin ya kendo iki doktor ngin wat kalat kelenti ngin long ngin ya kun kan na benta ini kelung ba sa sisin ini yok biang te ya kata ka jing sai ban ilem kum ba I kini ki kelung ki le kena ki kun jung no ki ba long kumong no ngiso senai ban keren ro na mar ka jingduk hi ka ban bat ka jing jenjar kaya tengku kan ikalong yung iyo kumini kun ibaduna kakmat Angla yo jiktip
Aslam ini kelung henry hatu kipor meiru idang dan laki weki kam ki benta te kumpai ya keren biasa isien tu meiru idang kita ko ai kajing yarap te la batai lut ba yang ini kelung bersumar ila bersumar ini kelung henry kadang kajing lut kepisah te kawai ka khmat kadai silak sanpau te arteli kemut lailak te yang la sem jingjen jar bangin sumar ini kelung nomor kepisah kalut te kejingkran chung i yang ladadon kanu kalat kalenti te aingu roi ublai ba ni nakal yang jongka Human Empowerment Foundation Trust yuan banjungo mentakas ni ketika first time bad ya ka kam ka bangide bangin le ngin sale ondang la lek nang ni bad na kalau kejingkur ku hiru ba sa isin ni klung inyu i biang te ngadan kejingker pat hiru baro di benes dok tilang hi kanang ba ini klung inyu i biang ya kata ke bawah ni barok ni yo mo tai ya kenduk sisian yai kong perbaidan po hospital te ngayu i klung ilong iba babreo dai imdan ki khmat ngayu i hatu ki por kumi klung mo ibot yai kemi bain di kata ka umbun te kajau ko umat jongaru mo lese ngi ki badan ki khmat ru tentang da khabrip tang san minit ru te sukum idan skoi perthai Reini kelung ipen pau ya kejing ia jalaka kemi taru ha kejing bam dan kemat tengah keli ya i te kita hiki eki bai la batayanga tangam ta kapisahi ini kelung imla ban yu i teladang ngila ban yarap tang kendiat bai ni kelung yu i biang sa isien ya kanika perthai kumbang yu i mangi takan ke jikar ku ke ba imla ban batai Habatin pej bahagi kishap kashap plus f Ka plus F Hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus f haka jingsom yeki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yeki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus f menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya